Ka Voice of the People Party State Youth Wing kala Pynrem jori ya jingle ki nong trai ka Shillong Municipal Board SMB ki balak kini ya ki tiar kitar jong ki bade jing de daga basang terwa desha hakeleng ka Khyndailad kabla jamin haka arpon riu tarik nai wing arja arpusan kat kum ka Kyrwoh ka bala pha dau ba marbot khar president laong ba ka VPP State Youth Wing ka penpau ka jing Pynrem bat jing bitar halor ka jingle jing ki bor penyat ka municipal Laong ru balada ka sorkar ka ong baki badijing de ki penwet ya ka yat ka yeng ka sorkar kala de ban pen senge no ya ka tem ka put ka ba ka penyat lingba ka Meghalaya grassroots music program MGMP ha Khyndailad namar ba ka niru ka kta ya ka yat ka yeng haba penkut ya ka Kyrwoh ka youth wing jong ka VPP kala ong ba ka sorkar ka riban Peit Shwa ya ka jing ka Sawdong Sawkun ha Khyndailad ban lek Thombor ya ki ba Kamai da ka hak ban pendap ya ki jingdon kam hala ki yeng ki sam jong ki Habatin, Peit bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut Peit ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya